Matip ngaya pulih hai na hai. Bagi sendang bayo abreu am. Ki em news nam tam. Ya kitu ba shomor wai. Ko mamia. Wat mudur li min em temian mea. Nam kum ka ti mayai hapun sai so nap kin chong mea. Ma kertang complete. Tempat jing em jong ma incomplete. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Presiden ka Jaintia National Council uba sambor mi lingdo laithu bakhathang sku kamdei satia ka jaka jongki riu shimet hanrei la longtra yakani ka jaka daka ilaka sutnga ha ka jingya karan bat ki lat pathai kubor ha ka sipau tarek urem phangar cara penriu uba sambor mi laithu bahakani ka jaka ki bala bantrei ki dei tangki nongsong snong jongka ilaka hanrei ka jingwan trei jongki breu ki banabar kalong ka baki hab banya lingba ki traisnong jongka ilaka sutnga ha ka baidei bat ka jingsa kem jongki arngut ki breu halor ka jingyam jongki nong bala ha ka jingthai ki kremti doyong ha mensnga thangsko ha ka santrik urempang arjar penriu uba sambormi ulaong ba nakaliang jongu umla banong AA la ki dei lani kim dei ki trai jaka namarba hathangsko ki dehi tangki traisnong ki babei pisa bat ki batrei ya ka kamti doyong ha ka nika jaka Ban ong kidei ki malik ne kim dengim la ban ong namar kato ka thang sko kat kum ka jingtip ka jongi ka de ka ni khot sini ka sorkari mo kam nong try mano dan try am to ka ban ong try de ka ilka han re ka jingi tre ka long khle ba manta ka kerteng ka de we invest pa de we ta ka long ka ba ba ban tip mano de malik mano de try pa namar kam de ka private land ka thang sko ka de apis mutu ka kam de ka private land ka de ka sorkari mo ki jaka ba dan hapo ka jingpe ki ilaka ken bar ki bala ban treru ki de tang ki no song snong jong ka ilaka tementa kini ki ban bar ilaka ki la ban tre hen re ki haban nya lang ba kini ki tra ilaka ken kam de ka private land ka long ka ba pat ban ong ken ba ki de na kim de namar kat kum ka jingtip jong ki de ki tra ilaka ki to ki ba syakem kat kum ba pawi menta ki bayap ki de ki bubun na po India ma re nim parla ru ban tiba namar nim parla ban ikan du ban kini ki spil ni ki disi ban inquiry ki re kum ba ka paw menta nang nangiru ka kila don airline ki bangila tiba national jongin akhlere ru ki don ki balayap andre kum ban kini ki don ki nepali ru ki don kini ki kharasam ru ki don re du menta ngami i ba ki don ki bayap na bangla telong katakin ke bas ngupangla bang ngitip babun ki nang bangla ki trento Hande kumbak kini ki bala jam mana kini ki mau por balik ki video ki ang bun ki bayap don ki bayap arlang ki ki Bangladesh. Rementa pat don katakan ke penlong ki ban subay ala sai kan Asia landet ken. Kat kum ka jingtip jo phi kan ngot egi khasi ki bayap to je ya. Hadu mentang impat la ban ong phi nomor ngirung impat tip hang nomor kat kum ka jingtip bala tikna ta arngut kila kila. Kita mensau tak kita nila lai samut kuno po kita badai kita try senang po distrik. Dapat orang exactly kan nambar kidang bun ki bampat lap menta nambar kum gajing tip gajongi nambar kidang bun ki berius itu ki ba kini ki badang le ke to operation untuk ki empat lap nambar ka de ka kapardo yang ke bahe ta kinong tre ki bun tementa ka ke ba ki kala apa berte ki baya bar ki ba mensau kadang datang lapan ong ka sampeunen 20% na ki beri ki barang to kapan. Tengin parla kan bantik ala se kita bidang sa kide ki biru jongi na kim deng parla bantik